Khublei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong ka banyngkong, dkhot 45. Suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Kine ki long ktien jong ka Elizabeth ïa ka Maria. Phi tip ka Maria tang shu tip ba kan sa long kmie jong U Blei, ka la mareh sha ïing jong Elizabeth. Bad kine arngut ki la ai khublei iwei iwei pat, bad peit kine ki long ki ktien jong ka Elizabeth. Ka Elizabeth, suk ma phi kaba la ngeit ba ka ktien U Trai kan sa urlong. Ngi la ïohsngew ki ktien jong ka Maria ha u angel Gabriel, nga long shakri jong U Trai. Ngi la ïohi kumno ka la long ba kloi ban kohnguh, khlem don jingartatien, khlem don jingkylli, khlem don jingeh, khlem don kyndon ei ei. Balei kumno ka la lah ban ngeit, ban kohnguh? Ka daw ka long namar ka la ngeit. Balei ngi long ba suki ban kohnguh ïa ka ktien jong U Blei? Namar ngi dang artatien ïa ka jingshisha jong ka ktien jong U Blei. Ka Maria ka la ïohi angel Gabriel bad ka la ngeit ïa ka ktien jong u bad ka la ong, okay, ready. Bad mynta ka Elizabeth ka ai ngi ka daw kumno ka Maria ka la lah ban kohnguh ha kane ka rukom, namar ka la ngeit. Te ko hynmen ko para ba ïeit, peit katba ngi dang pynkhreh na bynta kane ka sngi burom, ka Maria ka ai ngi ka nuksa jong ka banyngkong, la ïohi ka jingkohnguh. Mynta ka nuksa jong ka jingngeit. Bad phi tip, nangne shakhmat ka Maria ka la ïohi ïa u angel Gabriel tang shisien. Ka la shem bun ki jingeh. Te kita ki por, no problem, no jingkylli, no jingkhuslai, no jingartatien, balei? Ka la dang ngeit ba dei U Blei ba la kren. Bad ka dang ngeit ba dei, ba la kohnguh ym dei ïa ka ktien jong ki briew, dei ka ktien jong U Blei. Te ka jingpynkhreh jong ngi na bynta kane ka sngi burom dei ban ïarap ïa ngi ban bud ïa ka nuksa jong ka Maria. Bad U Blei ba don bor baroh, Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.